Kadol bar Shnong Tiehsaw mentakas ngin sajan kala yo ban Plie Paidbah no ya ka Jingkieng ya Kjat ha ka wa Phodthre ya ka ba lawan ban Plie do MDC ka Nongstoiñ uba Gabriel wa langkum ukong san kate ka Jingkieng ya Kjat ka deiru ka bala penyaso ya ka Shnong Tiehsaw bat ka Shnong apa new Nongstoiñ ya ka bala tei ha ka jinglut ka ba arphun riu lak tingka lingba ka MDC scheme kata na du akti jong uba LG Nongstoiñ MDC barim uba Gabriel Walang MDC Bamenta bat now CM ka KHDC uba Tiehsaw Khan ha kani gasngi ha shwaban Plie ya kate ka Jingkieng ya Kjat kala donru ka jingalang ka balengkot ha Phalau yeng school jong ka KJP senot sepngi HSS High Secondary School ha rengkat ka jingadon lang uba LG Nongstoiñ MDC Barim usordar ka Shnong Tiehsaw uba M Dakhar u Dr. Pilengkhoi Secretary Shnong kiri rong ba jong baro artli ki Shnong ki Paidbah bat kiwe Mingko mai kasoban ai ka buram chui bahek ya ka bai labo ya kan ka skim kare ka jingdon ka skim ko labo mai kare ka tai ka ba ai men sim ya ka ba om ba katni bahai labo sanga sakat no mali batle ngaso kuman ya ka office hero pro ko bai ya ka office ke council ya ka ba lengba engineer project engineer jogi dei basien ya ka ba inang pengi susu ya ka ba nang don ka pisana ka benda balabo ki por ki ba menswa ya kabat ki bahe imut banle footbridge saya lu amtet te ya kita ki footbridge baro kita ladon ki we ke jaga awara lang no hang ni hapo Tiehsaw ya kaban abu ya bisa kenang ba kandam nomor ka jimo to ka jaga kalau ka footbridge ka desa Tiehsaw po dalawan ber football ban ya lam penbangan ni dalape ka jingjingai kala jangai kala te lapor khat no gele ko no isukuman badon sa CM ujongi ya kabang ala gerbat dan ya iru ilai biang sasanlang te nagani ka jingai dot baro nadu ka skim ko balabu jong bae LG sar ka jingai jong CM bat sana ka jingbo lan nagaliang ka jongi kalong ka poino arpun riulak ya kabagi layo ya kani ka Jingkieng ka Bamenta.